COVID is the only instance where oxygen is required. Oxygen could be required in mostly all serious medical conditions and emergencies where there is breathlessness and respiratory problem. We even learned that a few puffs of pure oxygen could keep us younger and the skin glow. Pure oxygen keep the children more active and brighter. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have. Kipait ba na kasnong umtray bakathan hiborok away kabaha papo ka Mauhati constituency kilami pait ba ban maramot ya kaway ka surok kabami na umjari sa umtray kaba ka jingjalan ka jongka ka longkumba nriu kilometer aa ya kate ka jingmi maramot ya silenter kate ka surok kali lapelong ka khatlai terik unaitung batla sakhilang da ka jingedon lang kirirong ba na kate ka than ki khon samla chenrang ki balami renti ban maramot ya ka thliu kisar jong kate ka surok kinongnya lambalang kinongnya kali kamai bat ki briu shimen balasan ran lang ru da ka jingedon lang UMDC ka Mauhati constituency ba Charles Marngar wala senyang so bharu syakate ka jingtrei man so bha da ki nong song snong da ka ba wanra da ka pu shilom ka JCB rengkat ki kali kit khendo ban khat ban khlong ye ki benta basniu jong ka surok khnang banweng ye ka jingjot jong ka te ka surok ban pensuk ha ka leit kawan ka baman lakasngi jong ki pai ba ka te ka thain habakran shikilat pathai khubor uwei na kirangba hakati kathain ulai thu baka jingjot jongkane ka surok kalawan ra ka jing e shiki pajba babon ki kam ki sakot no tang hakane ka surok ulai thu ru ba lengba ka jingkershan lang da kinongnya kali na do maupru lamplang mauker shaken maulong trai mausang bat nadu siang ru lembat ki katu kat ne kirang ba snong ulai thu ru ba kane ka surok kadai jong katanat PWD bat ke basa ban penbha kalong satang shi kilometer shiteng shushu lo ongru kan bha baga division nongpo jong ka PWD kin simtino hadu trai watla shi benta na kate ka surok ka hap sha division sning namar shem ladon satya kanu ka jingwan jureb na kaliang ka division sning banle ai halor ka surok ba na kaliang jingi kinong snong di sem tinggi sah bide punya surok ketinggi kelong hagil yang baru amar surok itu mengiti tulong bedon kam nadu kapang ke sistem bedon kam ru tam kene ke por lockdown ki babon ki thit ki mar ki mata ki bechon kwan sane ki beyo bor na kasnong ru mi kin na no po ndrai don hateng wat kitar sakut hang ne katar ke de ko ki je na ko bata ki thang ki bidu bechon sane bat na banta gini gi prathan gi bidon sim ki than jari second mo pluru nalor bagaran kapir si hangke ha amden sisa ka don ka jing ka jing sikrik bo bahan re bola ta ki hapan ya be gi dawai preben don we doktor preben padon ham lope ki wan teng teng ni haban yara ban yan kali teng bun ki no pang sakut zat ki de namar ta kadau sngaw ba ka ne ka sngi ni suya lum kumne om don mano no balong kon bin hang tang apa yang berarti laingot di terloing kene ke jinja perkhalang na kota ka parpon bhag ne surok babun hang ne ki driver sudah ki driver ke biaya lenti nang ne ki bakan thun na du mau pro jari scan mau long lamplang trai mau sang mau ker nadu siang ridon kita ki baya wan sim hang ne lembat ki ki riu pokman jong ki snong kira ma snong ridon hang ne katok ke nengot ki besim mentah na banta ban hai kene ko long sa ke nge namar kata claim de community yano but nim don hiru ko phone kono ban le re ni suya penloing kene ke tre pe ba tang da kamang suya pen kre tang ka jasngi ban sibit hak por dala ta le shibon kita ke jing kali kalong padan kam ni har iban pau namar yang sib de burong ni jong ka mahdi konsumsi ba si marngat idon rengkat hang ne te nagalian tingi hadin bingila perkhat katok kene ngut banle kata tingi bakam long ka bala banle mar ke subir kan kam hang ni te hadin bingila kindokin kinjok tin UMDC TMDC wang melakoi ban pun jo kene ka JCB plus nang taru ila kular ba katok kan ne on ai bai yang je kini ki mahra keng ki ba se ban kit mau kene ka plus berke jasmi kata kene ki jaram nagalian UMDC kabangi ya pandai
Jok be ba ka pulu di ingin dan khundiat ban ai jingmut ka long lada kalong ka sarkar lada ka department lada ka kloi ban le ka long mar pakane ka surat ka ta mata nalor ka gila kendar ka sa ka long 1 kilometer site pada ka ju ku por hang ni ka kut no ka division jong ka no po rege ka ba yu i ni ka ba chong hang ni ka long ba ka phasipun ni ba ya ka ni ban IT no sa ka division no po ba ka sim hadu ha umtra Hamban ong ya lese ke jimbun ke kam ke officer na kaliang jong ka na department pilu di jong ka umsning division ru nim ju itu dot pion pe hang ni te ngi habe bertun pa ko ta kum de ke jing kena lese ki be ke jimbun kam de ke jing jingai sane lese jing laban wan de wala ka taru ngi ya ke jing don kam jong ni haban ndre ke e ngi i ka long ba ka ba ba ye ne ka surok la ka long kano kilometer ru kum ke jing khain ke bang khain malong mala ka long nam trai hanong po kadon tang lai pun kilometer de ka phasibun ni pangin IT no isa ka division no po lada gibor gi badai pai ya kana ka surok ka chong ha jing sutu jing ki de ka jing i jong ngi public ki ba song hang ne tingi i ba long kham ha kun ta daga burom hagane ka sini kade ka khatsau khalai tari kade ka khalai tari ka banung tong ngai ka jing ngu ya try ubleu nong thau yang ni ngamar bale ni don haga kti ga jung klem ma ung nam la le ai rum si jong ga ne ga mau hati kan sun si ula don ga ta ga jing sngew ban ya pek lang ban ya tri lang ban pek ban khmi ya upat ba unong lek unong wan haga sinong ga ban nang du na te na nong po ka balik saru sam try na du na mau hati nang te na gi na du na ne na dam sning balik sama hati bu wan saru sane kat no ga len jing kemen ba ula ya lek sitom ban wer ya gine gibriu lane ban kip khia ya gane kakam bagane tengah ngala tip syai bang meu MDC ula kip khia nak banta jong gane kalan ki jong gane kasunkin la arsin tip katarik ngamla ban ken mau ngamla ban tip ya ketika sini ndai la da ka ba arsin kediwan juung ban suar ula bukut ngang adan wang menta kesngeru ka jisu adan wang namar bangakwa Ngi nang nen ngi te amdai gi nang mahati gi nang ka konsumsi mahati amdai re hendrai ngi dai ka konsumsi jong ga nang po ngi dan nang po petang namar bang dai galan ti ga bangi hab yang nane na du nang po sadu sine sam prai sadu sam siang sete damut ba ngi wan hi ya ka ban yarap snow lem ban ya kikian na ka banta jong ka let ka wan ka sup na ka banta ka jini upat ba ukun thei ukun na baro namar balai menta tu new MDC udang yarap hendrai gi por ban suagi ladep kisnam gladep om don no yarap kino ki badan ke kali ki badan ke manra ki badan ke kar ki badan ke no badan ke pajru badan ke cycle ru hab yarap yangi namar balai namar hab yat nang ne galti tekat no ngi ya pelut hi na pla ngi ya sei ban ya tip jur sing yap ya tip bam ya tip di ngi ya pelang hi mangi ngi set ngi len hi hendrai ngi ya tre ke kesang ki badan ke manra ki hab ya sei ke manra kim dan kam ban khain ban piang kim dan kam ban khain ban ngi ya subsi te mentar kat no ke jing sup kat no ke jing men ba na ka banta jong MDC jong ka mahati ulai rap na ka banta jong ka galek ka wan ka surok ka ba nang du nang ko ka ne samtra Idan hang ne kan sorok umtrai namar ke jing sneu palat jong ni sorok adu baki kali kibayat kibayang kimlak syu banyak non sorok kalalong ke ba sosi adu kata banyu i yigi pai ba no song snong jongi bagi syam jenjar kimat ke jing hakalek kawan ke joki mencam snam ngiladon ke jing emi kendiat ke jing trelang bat ki samla ki jongi hang ni kenrai mandau snam ru na ke jing ya kendu jing jongi no song snong ki jongi na kaliang ke jonga ngamla bat supet lagi kemat ibor ibarit ibangang adon itu ipi bangala suai ki jengkepat sabaro kirang bak snong ki badan hakani gatany umtrai saki seng samla snong nangta saki nongnya kali bat ki trai kali asu kemen sigade hadin ga jeng pentip ka bakerki ka batang laising kumba sispak tami layami ki pat ba banya trai kani keseng kidon ginong elam snong ke bi ke jongi kinong elam jong giseng samla kitrai kali bat kinong nya kali hakum gani gopor ngasong ban ai kublei kerpang ya ke jeng trelang jong baro kirang bat snong
kisang samlas nong kinong nya kali bat kitrai kali hoi ngi sungthu bakam dei ke kam ke basuk mar ke jing sniu palat jong nu surok nyemla ban pendep sisngi ban trei gani jing trei handrei ban pen biang tip top yo nu surok handrei tangkat ban yait kali la persang ban repair yo nu surok nang ba kinong let nong wan kin kam suk kendian ti nu surok nang ni dang yait nam trai sha nong po dadam don jing ang ni ngatrai tang sikan ta sidang apa arun tang ngilap po tinrei ke jing menda ka long ba la dang yait nau nu surok mau ti jakirot ini syam sning kan simpor sau kon tatam ini gede ke jing ka bakrau ki pai ba nong song snong ki jong ki la dei bani kendo ngila sa ibeng nilong kum ni imat jing ban ki pai ba nong song snong jong i kilanyar kum nong mi khmat obaret ngala kular ki pai ba bani don senda ban ngan ye don senda ban ai ke jing trelang na ka banda ke jing don kam ki jong ki dan raya mantahi nga suthu bat lang ba jong ni ko kubor nga yawer iki pai ba nong song snong jong ka mau hati barok ka wei ki bangi mat jing kum ni kadon kam yangi bangi don ke jing suthu jengmot ki paranong trei haki snong ki thau ki seng samla namar ngi suthu ba ngim la laj ke jing trelang namar ba ngila sya iben hapo ka konsumsi ke jong ti sesisin pan nga ai kublai na ka jong barok ki balewan hang ni ba nga songo adu kata ta ba idan long kemiro ki balawan hang ni mandagas ngi ban nga ai kublai kir pangro na ka menta ki nong song snong ki ki jongi ki baham hapo nong po konsumsi na jari na saken ki perlok ki balayaram ban ailem yau ni mau siap na ka menta jongi ki perlok ki bala ai kini ki mandra pick up na ka menta ban kit yau ni mau yau siap ban penbahay nu surok na songo si kadai igini ki perlok ki be ki jongi ki bamdai nang ni na ka konsumsi ke jongi na po nong po konsumsi bat kum juro nga ai kublai yo MLA jong nong po nang ba kinong elam jongi ki ba don lang ni jong ba dipen mersing ki jong ba hybrid sela ki ba don lang ni gidon ki bolor pick up ki ba na kaliang jongi ki ai so maharo na ka manda jongi na ka manda ban yarap lem yang ha ka jing kerpat ke jonga di kita ki dei kendian ki ba na kaliang jonga pa pau se sisen pat ke jong aku blai ya barok ki blai don menta ha kini kesu